Kalong shisha kejeng yok mensim ya kiwei pat ke samla na kaleng kejela ban yo bahagi ni kesngi ba menta kidon ki kapto kat ni ki kenhun jong ki samla ki bom up kemilen tisu tang ya kakam sorkar ne kakam ke basuk hendrai kilong ki bakloi ban trei ya kanu ka kamru ban kamai da ka hok halaka jam kadai ka kten ki rutemen ka ba hakane ka kenti upcn ulalap ya ka we ke kan hun jong ki samla hakane ka nong ba shilong ka ba tre borba ban penkup bore ki samla kamtam ki shenrang ki ba klem jam da ka ba pruit dak ba lam lenti ya ki kam ba kentre kat kum kasap ka ba maki ki don hakasnong pentorba hakane ka nong ba shilong hakane ka kenti ngile kendo e ka we ka kenhun ka bala ai kerteng Katenrai Multipurpose Cooperative Society Limited. Kekenhuan kebala seng daki kat sangut kisamla jong ni kesnong. Hapo kejing alam jong usamla Julius Marwen kumu chairman, usamla mebat skemlang latam kumu secretary, bat usamla rempang kriam kumu treasurer. Kini kekenhuan kebala seng dang haka hendreu terik ubenai jeliau kesenam arazar kat kendai. Kala sedang ya kakam deka belit samdot aman lagi tliu yeng, bat haka pasedang kelalak ban penyak jauh tangkum basan liter kedut haka sisni. Hendrai kum bakalong menta kelalak ban penyak hado kat arspa liter kedut haka sisni. Kajing temuhi jangki kat sanut kisamla jong kesnong pentorba haga basang ya Katenrai Multipurpose Cooperative Society Limited. Kalong ban penkup bor kisamla klam da ka babetin lenti bat penseluriki bagian tre ya kanu kenuruk kejat kam ke baki yo. Kenang ban kentio ke yo kokot jongki da ka bakamai da ka lenti ke bahok. Kanong rem ka jongi kalong hapor bengi register ya kah bailo ngi mention arpau teliki objectives. Hanrai banshu summarize yaki banshu pelingkat yaki ngi yang kanong rem jongka youth empowerment. Kajing temuhi kajongi kalong bangin ai kalat kamai kalong kem batru khamtam eru ban increase ya ke skills bat bangin support ru bangin ai ru ke platform yaki kena samla. Hakabaya day bat kanu ka sub ka baki kidan bat kumju ru bakin kershan dalade haka pule puthi bat hakini ki baro ki jingtmu ki baki ki dan haka jing em ka jongki Nalor ka jinglit sam ya kadot haman ki yeng hakaleng ki shnong hakane kanong ba shlong ban kham em ka jingi onong ban siu tulop ki nong trei kane ka khanhuan kham hadian kala penyak jawru sai ki weide ki marbam ki bala shnab at penmi na kadot bat ki weide ki marbam ki ba kham kongsan ki bagi pat ba ki khamya be na kabenta ki marbam kan ka kenhun kala pliru de kadukan ha pentor ba bat nang ni lalit sampat ikini ki marbam syakeleng
kat kum ka jing dawa jung ki pat ba kajing kerku omde tang yangi si yang kada ya kasunong hi barok kawai kamtam hakitu ki por lockdown ba barok hoj lak hang dam lot bangi mio kajing bam ki kong ki ruti ki dot teh ki long man kasngi mo kamtam ki balong ekstra kum ki piat ki pan ki bangi ngi mio ngi don kam kerki hakitu ki por kada gani kanari ka ba supply yangi om tang hang ne po kasunong jongi wat sa buon ki jaga kibang ngi snow bak kajing ngi ai khuble kham tami kini bakila trai sitom kibapli kemha kitu kipor covid keba manom dan banut ban mi banut ban kidan kajing tiang siphangani ka covid hande kini kibapli da kajing snow kit khle bak kajing snow shirham ban trai ya kakam nang benta ke imlang kasalang kilami ba ban trai ban wan ban pendap penbiang ya kejing don kam jong ki paradok parsna bat kham tam bat ya ka hakani ka jaka ngi le ki balai song khle don ki badon ki dekhar ki khasi ki bapli ki don ki badan ki khlung ki bamyo ban thet dot namar ka jing khangdam ki de gini ki ba supply ki ba ai bat haduk mentandang kala ple kan ka dukan hang neru ni syam bakalong ka jing kerku ya ka senang ba ki mar ki ba habuk mentang hak bandai sya yo ngi hak bandai sya jukan ki bakham cengai hande hang ning ki la don lot ni la yo lot ki mar baro kat ki bangi don kam semua bari ban ai ka jingero ya ka service jongki ngi la slam ma ngi la shim trai minta arkuai naru snam ki sedang mas nyo yo to ka number apo ka group te ngi la ya ha ka to ka por ngi order online te ka naru ka to ka por hi ka biang but kat ki products ki bangi order naki ki penpoi be hangi hakapor kumbangi kwa kan mensua shobandon kan ka society try ngi juli shim ngi dukan but ka ju shim jing namar ba kumba ngi hang ni long kadot ka ka wei ka bangi baran kaman kasngi te ka kamdai ki basuk habli mi dukan habli mi surap te nado baki one eye me ki kumne tingila shim ka jing suk ngi shelang ka jing tip shikini ki marjan hang ni but mentanang ni baro hi ya pendon kam ni ka dot na kan society kumno kinong shnong kin thiet ekadot bat kini ki marbam kipat ba kin hab ban play ki artli ki website bla thau kerpang naga bentakan ni bat donru ki ba shufon Yang mentangi dan light leak units. Kawai ka unit ketika home delivery. Kani ko home delivery ketika bangi ngi operate na kani ko office hapen thor. Haka bangi ngi pelet jingmut ya ka home delivery jongki marbam khamtam e ka dot bat uruti. Bat day na ka jingwan ka lockdown ngi ka jingdan kam bangin wan ra skiwi pat ki jat marbam ki essentials ma. Haka ni ka platform te kom tahi ngi plien o yakni ka store ru tenrai store ka ba ngi ngila ban stock ban ngila ban bu ban display yaki marbam ki baki brew ki ban order ru through home delivery ting baka website ka jongi nalor ki samla ki batrai ha kabelit sam ka dot bat ki marbam ka tenrai multipurpose cooperative society limited ka khami kerpang ru ka sub jong ki samla ka baki don bala ailat yaki bakin trai ha kata ka kam ka baki don ya ka sub ha penthor ba ka don sakawai pat ka shnat trai kam ka balatep kum ka tenrai artifice bat hang nepat ki samla ke diga batrai haka graphic design daga bapenan kam daka core computer bat ki weide ki kam thodak bat shnai ki signboard Sagawai pat kesenat terekam jo Ketenrai Multipurpose Cooperative Society Limited kadai kebadan Hajayau Pedang Shelong. Kajaka bam bat jingdi ki baharukom ki balasna tang da kadut bat ki wei dik jat jingbam.
Haga balasyat bat penkreak hi digi samla ki basno tanat kene kakam. Marsenda joga nega jaka bam, laboru ega jaka terekam jogi samla ke beran sampat haga drodor bat ki wedi ki jingdro. Ki baju dro haga juti bagi jan pong bat ki wedi ki kam ke bedai bat kasap jogi nega samla. Kani ka unit pat ka ailat ikini ki khna ki ba dan ya kani ka subset ki badan ya kani ka jingkrang hakaban shet ki jingbam ban eksperimen ki bun ki jat ki jingbam tingi ai ki ka kani ka dukan kalau ka dukan hi hakaba ki bre ki laban wan bam hakap door ka balang affordable khamtam e namantaki students namantaki khna pule hi but ka unit ka balai ba kadika haka tenrai artifice kani pat ka deal bat ka designing bat ka customs shi benta ha ka customs ka dukan ka dan hang thi ha jeyau padeng hang ni kidan ki khna ki ba customize ki juti ye ki sopti ye ki mas bat bon ki ba ha ka bay dei bat ki sap ba ki le da ka khti ki draw na ki ba paint ki dukan ki kan ro ki ke kata dei koi ka bangid bu cha jeyau tertera artifice kepada hang ni pentor pan kadi ke badil bat kene ka visual arts dan kena ki ba nang hakani ka kam shna jingroi dan ki kena ki banang hakani ka yang ban design graphic designing de ki shna ki logo ki shna ki signboard ru bat bon ki signboard ki bangi ngile hi menta ki digini ki kena nang tu hi ni ai ki kalat ya ka ai ki ka sap ka baki ki dan bikin pendan kam ya ka kanang ba maki kin yo ban kamai ling ba ka tu kanang bakan penslori ki bikin nang tristam bikin nang kio hakano ka benta ka baki ki minat bat ki tebet Haga sedang ketenrai Multipurpose Cooperative Society Limited ngalor ki khot jongka kelala ban bu nong trei ban yarap tang uwei henrei kat nang yai telun ki kam bat ka jingdawa jong kapor menta kelala ban ai kam ya arpusan ngut ki wei pat ki samla klam kam haga babon naki kidang dairu isam la pule ki batrei kene kam tang kendiat kenta ha ka shisngi na ki arpusan ngut kinong trei ha kene ka society khan rengot ki dai ke blet sa me ka dot bat ki wei di ki marbam shakeleng kenong ba shlong kat ba khandai ngut ki dai ki batrei ha office
Latra ini telah mentala sisnam lah dan dengan liskul hati pentor presiden soal cluster mentah yo jum tersebut mau namar bal kumi anak sekolah di long mitri artat long kan dia kam long di tangkap part time job kaba bampor tang kaba laikan ta sangun ta baslap ya long kumi anak sekolah long gede hi yang bangin polikot artat kadang kapur ini helak kairu kadang kapur ini ya Arab kam hayi ngasam di Meipang te ngaso yo jumto shibun hi na kanika tanrajongi mga trenga Ka target ke jongi for the next 5 years ya kanu sans na mo banwan kalong ba ngingin la bangin create bangin plilat mo ya kumno ars pa ngot ki kena samla bikin la ban ya dan bentabat ngi hakeno kanu kaliang la kalong haka home delivery bang magi kinyo extra income syuang no kinyo extra income ban kersyanya la dia hakeno kanu ka benta ka baki ki dan bat kumjuru ya kiwei ru pare ki para samla ki badan sap hakano kono ka benta ka kila ban dan mentalang bat ngi habangi yo i ka tu kajing tristam kajing minat jongki ngi rap ya ki bengin la bangin penpelilam kinu ki set up kidukan hakabaki kila ban pendan kam ya ka tu sap jongki bat bakin yo ru ke ka bainong na benta ka tu ka sap ka jongki khnang ba kinang la banang yai kieu kinang la banang yai san hakatu ka baki kinang khnang ba ka baki ki le kan long lam ka jingkur khu ya ki wei pat ki samla ki bandang bot ki bandang wan